IP Kiparari, Kiparlok, Kiprajor, Kinong Kersian, Kinong Aibut Ebor, juga Kaseng Kasih Jenja Welfare Association, Kaseng Kabaju Tray, Nakabenta, Kabaha kami akan beri kejap beri, Kamtam Aya Kabede, Kapuri Putih, Pat Kato Katar. Te kawai ni kikam kibangi jule regular hakane Kaseng Kajungi, kadai kabangi juai ka coaching class. Kane ka coaching class kadai nakabenta ban hikai ba berbetin lenti ki khun samla. Ban kun kre nakabenta ki exam kam ki prepare kabangi khot ki recruitment exams. Te kane ka session kabangi stang hau bunai April kalakut mentah hunde bunai September. Te hau bunai Oktober ngin stang ka session ka batamai. Te kane ka sing pentip kalau sepi baro ki baton ka jing sultanat dan ki bakwa penuan penyesno bangi bagi ka coaching pila penuan pila ban pentip ya sengi lembaga itu ki pun nomor ki bilabu lembaga ka ka jing penmana. Te ka phom lu bila pen kre bila penuan ban si begini ki phom te ka bai phom lu ngim dan kam ban sio ron te bila penuan sengi bat bila ban pentip sengi ban ngila ban penbai bene kedu bat pi ka office sengi ka don hang ko so sun shalom hajan jong kene ka YMCA hapo mauhar te kalau kebacan nantu kasuk penuan sengi te kane ka coaching class kadai specifically nak benta kini ki post ki bakamrit kemud kini ki clerical kada kemud kini ki post ki ba idai kum ki LD ki LDA barki wei par ki bakum kita la kalong DSC la kalong MPSC la kalong ha ki bank tingi ju shemi ki syllabus tu kini ki exams tu DSC MPSC ju ki bank ju pe ju pengkre e kane ka lecture ke jungi ki jingi kai jungi ki kena base kini ki syllabus tingi ju shem hangne nadu ka current affairs hadu ka syllogism hadu ki jingkain hadu ka science ka English ki kini kan soi ki benda ki bede ka computer fundamentals kini ki jingi ju ai number ki long dangkam kini ki components ka bede bagi ni kini ki exams tina makata daw ngi ju ai kini ki jingi kai ti hangne ngitan kinong hikai ki jungi ki bala along qualified Mbe tambah kilong qualified kita ki bala experience haba ong experience kamu pa mbe bikila hikai Islam andre kita ki ba yala diru kila de pass kini ki exams e ka yarap sibun kita kinong hikai ki betul kini na ai publi ki na ma kila tristom ma kene session mentah kene ka session ro kinang ban ban subhashi be kene kala ka kabu pentip sengi bat pila ban yathu ini kham kroi kanang bangin suthu kanno ki bala banwan sengi kanang bangin penkre ki classroom na ka bantah ki jingam kam jompi te ka fees ru ngishim hakador ka babit ha ngishim tang san hajar tangka na ka bantah baro adruna te ka class kalong betang sin stiu kata kalong ha kasi sajai na marki buan class bangi ki buan coaching bangi ki dei ki betang le class ki dei ki bale trace ne setai te ban sim full time ru ki mla amar ngimdon hir ki no hikai ki ban ai full time ngi man kasi mla te hendeng sim tang si sajai kalong tang kum ka jingara ki jing betin lenti ku mong ngi pini ko sang khan bakin penkre pat ki exams ki joki te lemba jo kane ka coaching ka bangin ale no kisnan ki ulah rep kala era ki kana dengan ni scam balen ba kane coaching ka bangin yo akan I mean sim bahkan betul nanti ki pun sama ka jumi haga bede begini gila yo akan yo jam te sakawai pat ka bangin jule hande ka dei ka bangin ju ai ka jing kai ka jing pun ka kot ane ka tuition na ka benta ki kana class 9 ba class 10 kerpang ya ka jing ha ka subject jing kai ba ka jing kai ba ka subject science te kino ki ba kwa ban yo jing tips pangkani itu kila ban ya kendo ini kanang ba ngila ban ya ban baik berki ya penong pemimpinnya aja kini ka. Dalam bagi ni kijing penmelaga bagi dia tu boleh sebut.